Kakun hun ki try truck bat ginong nyak truck batip kum ka East Jantia Hills Truck Owner and Transporter Association hakajan me jang ar hunyo terik jeliu ar hajar ar phulai kilaya kendo ba kakun hun ki karkhana pen mi do bilat padon ha East Jantia Hills District nak benta ben pen sngowi ki jing e ba ki mat habede ba kamai ka ji jong ki hakajing lang ba ki lapan long ha karkhana top sem nadan lang nadu ki Nomi khmat ki karkhana ba pher hapo ka shatri jang ko All Jantia Hills Cement Manufacturing Association nangta ki ba mi khmat ka East Jantia Hills Truck Owner and Transporter Association harang kat ki ba bun ki dekhon nakalang president ka East Jantia Hills Truck Owner and Transporter Association ukarshan khar hadin ki jingalang ule thu ka daw ba ki wane kendo ba ki breu jang ki karkhana pan mi do bilan de namar ba kum ki nongnya ba ki try truck kim ju kham yo lot na ki karkhana bat hakaju ka poru ka dor ka mor kamlong ka babiang kila keno ba ki karkhana pan mi do bilat kila khnyat ben ye ki breu ka than da ka bale bon jat ki bun hendrai kumba ka moto jong ka sen ki ka ong safety satisfaction and on time delivery is a priority ukarshan khar u ong ba kum kinong yalam kinwa de kilat kilanti ban panjam ya baro ke jinge habai kran baru ar ke parik president Megalia Cement Limited ubaderu u he ka top sem cement u ong ba ha ka jinge kundu kilaya merjing mot ki jinge balawan ra da ka seng kinong nya bat ki try truck What happened, we have discussed with them, they have not given anything in writing to us. We have told to them what is your requirement, what is your agenda of the meeting, etc. You give us in the black and white. After that, we will forward to the company. You are the owner of your transport, but we are not the owner of these things. We are sitting here as a company's representative. We will be forwarded to them. After that, again, we will sit down. Whatever the discussion is been made, whatever the final is made, then we will decide accordingly. Okay. And they have agreed, okay, we will submit in black and white. Thank you. Resibon ya ki social media ke wa kiba spread ya ka kubor lengba ka kot kubor mo ne kajan me kajing thmu bat kajing angot ki jong ikum ki nong yalam ni wan hang ne ban pusngeu sa ka kubor ba kajing thmu ki jong ni ban yakendo bat ki cement factory ban yakren halor kajing bal yakendo da ki trajro ki badon hapa ka East Jantia Hill district borok gawai umta hakani kajing yakendo ki jong ni syong kumba donasi kenta umta halar kani ka jingya kran ka jongi ki cement factory na kaliang jongki kimla ban ai ka no ka asuran ka ba 100% Kaya ka jing akmat do ikum ki truck ikum ki nang yalam ni mi syakban kai kendien ngakwa ban pusnyau ba kat kum ka moto jong ka association ka ba ong kumne safety satisfaction and on time delivery is our priority. Umta kajing kabah khmat do namar jaj beriu jungi khamtam kitu ki babo kali kitrok bat ki baro ngado kin beriu chaka seneng thup lang ki syam jing namar ba kimnya ka load ka babiang namar cement factory kila le bon de kitik tak nakata daw ni kom ginong mi khmat kum ki leader ki ba sneu ya kani ka jing ni mi jakmat ban tho ya kilat kilti ban pen orlong ya kata ka jing wa jong ki tratro khamtam muduna lut mi lut ki kam ki tray truck ki tray truck ki local hoy mi lut em don ka to kani ki ba yo hendrai majority hi kimnya nala kata ka doro kamlong ka bebiang kani ka jing lang kani hapo ka senyi ka kani menta kasni apa jong ka East Jantia Hill Truck Owner and Transporter Association pang nang menta jong ka East Jantia Hill district borok gawai kamu yo blai wada dir sumar i hadu ni kelimat yo ule kam nam ta ga rajru yo i kam tam na district yo ga East Jantia Hill borok gawai kam tam ya ki tre kali go am hapo ka ni district yo i iwan ne hini to lamanta upen ini ya kita guru go em kari motor kamtam gitu go em jakpa na ke babok kari oksa ya ke yung ngasam bar pendap pendiang ya ke yung ngasam
Karena teh hagan ke por nga kamu presiden kamu nong mikmat kamu nong yelam yong pi ye nya hini kublai ya pi ne to gesen ga wanang kong ye nya hini wan i hini nabanta uthoi ya jak po yong karena teh kublai bi wi pa bi mi lo khna per tu jing pi nei bha lada khana ye bertu yong pi dong chim ga por karena teh kublai kelublang wara wode chim khia pi ne to gesen ga wanang kong kini to gesen ga wanang kong i kam kinong mikmat ngabo hapi warok ki member go em hapa ka solution yong i wakat nang mi gisngi i upen nyo ya kam yong i ko lai sakmat na kamanta upen im ya gak bru ko em hapa ka is chaje hill district warok ko i adu kamta ngas ka mawaga ni ka gijing mi yong i man go senjam ko nong kong dan bon kita gijing ko i hat u ya kendo kadu kamta i ko ang ni ka por pi kam ginong board pat ginong support ya i ngau bha kat unang mi gisni hawa em ginu ki benta ko wa i mi jakmat ngau bha yaksim khia nang wa ni ka kam i yong i tu man go lai but wan ra ile yang tu so nag benta upen im yanga ya pi waro kat kam ka moto yong ka association ko ang ni na safety satisfaction and on time delivery is our priority. Mut kata to nga kamu leader. Wa hagan ka por open lang. Ya kan ni jingkwa iyong pi. Kadu kamte ngau ba hawa em ganu ka advertisement lane hagan ganu ka jingpti la ha group lane ha ka kot kubar ngau ba. Chem khia ya ka kam ngani kam umta uya kno EV ya heavy chem wa nga kamu leader yong pi. Nga aikti ya lade wa open lang ya kan ni jingtmu kat kam ga moto yang ka association yong.